Kajing em hapdang kajing bom so thua so thau patu kane kadai kajing ya thu khana shopang kajing ya dai jong ka wei ka khana ka bakar teng ka ema bat ka yin ka sam jong ka ema ka wana ka yin ka sam ka baduna ka yo ka god hanrai imei bat ipa jong ka ki long ki batre shi tombha na du ba ki dang khana ka ema ka don hanru ngot shi para bat ka dai ka khun ka ba ar na ba ro shi para hapdang kita ba ro shi para ka dai tang maka kabadon kajing tuna ha kabor yo I henrai ki wei pat ki long ki babiang ha kabor ba imei jung kai idang shudap kha ya ka ema iju ong ha ke para lok jung I ba ka khlan bha bat I kamen bha ha ba yo I ba ka ema ka khlan bha bat inang tharai ba kan so long kum chu hi anda ka la he ru kum ta imei bat ipa jung ka ro kim don jung ku slai ai na ka panta jung ka kat ba ka dang khulung henrai ka ka banja ha ka jung yai len ti jung ka ha ba ka ema ka la poi sha ka jing long khna ka jing nang ka la wan lap ya ka ha du ba ka la du no ya ka bor yo I kum ta kam la shu ban yo I kum ki wei pat te na mar ba ka dang ret ha ying ro ki ich bha ya ka bat kim Anjula ya kano ka kam bapendom ne pensusi ya ka ema ki ai ka jan ya nap ka bam ka ti ka babiang bat ki pas kul ro kum bapha ya ki wei ha ka por ba ka ta ka ema kadang shulet sedang let school ha ka sngi ka paning kong ka tang shuyo sngiau ya ka sul jong ki wei ki para kana kala be no ya imei bat ipa sha ying na mar kelas ngau tho ba kan sayo par long no na kata ka school wat ha ba imei bat ipa chung ka ki ong ba ya ka ba kan shong kan sa lang bat ki wei ki khna ha kata ka school ka klem so si henrai ka kmen ba pan ban na mar kita ki para log ro kilas ki sedang banyale kai bat ka kum ta ki la le no bat ke ema kelas sa no ha kata ka school bat ki wei ki para khna tang shu sedang le no imei bat ipa ka ema ka sedang banyale kai bat ki para log bat ka yai so dong ya kata ka sendu ka badon ha ka hol chong kata ka school bat ka ruai artan kum taman ka sngi ki jule juya le kai lang shi para log bat ki ro ki pej bat sumar bhaya ka ema te ki la long kum shi para teng teng ki chuya le kai da ki khun ban reu ba shushna da ki chan la ne da ki plastic ro kan he ka jupan kan mau ba ka chuya le kai lang bat ki himmen ki para shaying imei bat ipa jung ka ro ki chule pej ya ka ema ha school teng teng bat haba ki le pej ro kim chu le thli ki chuwan ra da ki chung bam ki ba ka ema ka chupang pha ban bam dai hakum kita ki por ke ema ka sedang bentip bagi para log jong karu ki dai ki bom yo I ki khamat teng teng ki para log jong ka ema ki chukren ya imei ipa jong ka da kum ne kum tai henrai ke ema pat kam ju sngo tanan bakin kren kum ta namar ka I je imei ipa ka ne ka dai ka jing hai lenti jong ka ha ka por ba ka dang ren enda kata ke ema kelas sedang ban kelas sedang ban sngiau ya ka jing pher ha ka ru kom long haying imei jung ka ila sedang ban pen I ya ka jing dom riang na mar ki nore ki dau ki ba ka ema kam nas ban su tho kum ta ke ema ru kelas sedang ban syak ta ha kata ka jing long bat makaru kelas sedang ban dom riang om tang kata henrai kelas ngau ro ya ki wei pat ki kam ki ba ar sap ki ba penong ya ka ban ar taten ya ka jing I jong imei ipa ya ka ema wada enda ka la he ru haba ki juwan ban pe ya ka bat ki wan ra jing bam ya ka school kam sngo hun ka man sem wat la ka bam ya kita ki jing bam na mar kelas ngau ya ka jing pher ha ka jing long jung ki kala ya ka haying bat ha khamat ki para log ro ha ka wei ka sni ka ba ka dang shong kai haying ka ema kala kali ya ki la ki ich ne em nya ka na mar ka ru kom long jung ki ka sngo kom ba ki isi ya ka kom ta ki la kali shipun tali ki jing kali ya ka ema bat ka ru kala ju pap lot kat kom ka jing sngo bat jing sham jung ka kom ta ki sedang ban kran no da ka sur ka ba
jam bat ki ong ba ki ej bahaya ka hanrei ka kam ka kran kham ban ya ka tin ka ema ka snotho ba kim ej ya ka wat ka ba ki ya lek kai shano ro kim jukwa banyalam ya ka ema hanrei ki ya lam tang ya ki para jongka ya ka ema bat ki e tang bat uhamman jongka kane karu kom le jongki kapendom bat pensil si bahaya ka ema hanrei habaki yo i bakas ngosi ru ki penlong kam kai penbanika ha ka wai ka sngi ki mod ban lek kai sha ka wai ka jaka ka ba itanat bahabat ki ong nya ka ema ba kan shong hayeng bat imai namar kim kwa banyalam nya ka hanrei ka ema ka sedang ban ya sait na ka benta ya lade ko kumta ha ka bakado kilayalam ya ka kumta ki para log jongka emaru kila sedang ban snotho ban shampang ya ka rukom le jong imei ipa persha ya ka bat kila sedang ban snosen ya ka wat lada ki para log ki kran ya imei ipa jongka ema kumno ru kam jus ngau sho hadin katu katna senam ka ema kalaya kendo para log bat ka eli kumta kilaya shongkai bat kilaya kran ya kana shibun ki ai te ka ema kalaya ya tholod ya baro ki ai ki balaja haka eli te ka eli ru namar kaladap mat ya kane ka jing kala pentingan bat ai men sim ya ka ema khanang ba kan sngau marwe sho da ka babot nuksai na ka eli ke ema ru kala duai namar kam la shu pansha ya kata ka ru kom long hayeng kumta uta uplei uba ka ngai ula snga bat ula jubab ya ki jing duai jong ka ema hagas ni ka babot imei bat ipa jengka kilawan ban pe ya ka ema haskul hakata ka por ka ema kala sedang ban sngau ya ka jingkhoj haka man sem jengki kala sedang ban nyo sngau ya ka rukom kren bat ki kantin ki ba sultanat haba ki kren ya ka kane kala penlong ya ka ema ba kan sultanat biang ban lejayeng ha ki por shti haba ke eli kalayo sngau ya kane kelas ngotenan bahan rengen pej ka ka banja hadin ka to kat nesnam anda ke ema kelas sedang ban he ban kumba khat riu la ne khat nyu snam ai ipa jengkai ila sedang ban shim kabu ya kada ka bala ya ki kam ki ba ka ema kam sultanat kumta ka ema kalaya tho ya kata hak imei jengka hanrei karu kom long jong i ka penlong ya ka ema bakan stress bat kan du jingkerman haba kala lej school kala ya tho ya ka neha ka eli bat kala yo ya ka jingyarap kum ka jing duai na ki para lok jongka hadin kata ka ema kala dap na school bat kala lej ban petang pat ya ki wai ki jing pule bakam shujrong te ka ema kala ha panjngai no na ka eli henrei ka basul tenat kalong bagi dangla banyak keran leng ba ka phone te ka eli kala ong balada ka ema ka don kam jingyarap ha kano ka poru ka koloi banyarap ya ka te ha kano ka por baka ema ka sngeu ya ki jinglong arsap jong i pa jong ka le bet kumba ai la ai jing mot ka eli dai leng ba ka ne em dai yo than ban penthot ya ka ema kat ba nang mi ki por bat ki sni ka jing bakla ha ka rukom kren bat rukom le jong i ya ka ema ki penlong ya ka ban artatien bat hadu bakam su thu shu ya ka jing em jong la jong kelas ngau ya ka rukom long arsap hayeng namar ka wai ka jing bakla jong ka ema ha ka rukom kren ne ya thu khana ha ka wai ka liang ka ema ru ka diang ya ka jing bakla haba kala le ka snotho ru bagi kmi ki bagi don ka hok ban mai ya ki khun ba haba ki le bakla ha ka wai ka liang pat ka dom bat sngosi namar ya ki jing le arsap jong ki don batep ne yo sngew khana ka ema ka jupusan ya ki ai ki ba ki le ya ka hayeng kumta ka kan mau ya ki ai ba ro na du ba ka dang red hadu ba ka la he
Kajukan mauru yaki jeng le babha jongki batki kantin senang jongki haying Henry kasngo kumba yaki jeng don kam kiba hakamet kam don kam ban kuslai namar kayokat ba ka don kam Henry lada kayatho yaki Aiki ba penthot hakaman sem kum ki jing ting ne ka stress bat I kum ba kem perkhat reshua ba kin kren te ka ne ka penlong ya ka ema ban sat halade lane yathu haki paralog lada kalong hagata garukom kane ka penlong ya ka ema ban bakan kali halade bangi juyo jingi kai ba Nyen long ki batip sngi ban buram lane keren da ki kiten ki badon akor bat kiwai Henry na kita na ki bakum kita hi kajulap bagi long ki ba arsap kane kajubo shipun ba ki jingkeli ki ba ka emma kamla banyo Enda ka emma kala de bule kala yo kam hakawai ka jaka ka ba kam jingai na ying haka baning kong kala keman bha namar kala nang tharai ban light not na kita ki ai dai haka ne ka por baka emma ka sngo kumba ka yo jing I Henry kam pat sngo shanya yaki namar kila bakla ka rukum keren ha gitu ki por ba kadang pule kala trai ha kata ka jaka kumba ka to kan ne por ai bat kita ki jing ting kila light na ka jing mod jing perkhat jongka Henry hadin katu kat nepor kala dai ban lej pai no shaying namar ki tau bom la ban kier enda kala poi shaying ka emma kam shu shong kum tu Henry ka persang da ki wai ki lat ban ai la dia ka stress bat ka jingting ban penthot ya ka penlet jing mod ha ka kam ban shna da ki jing yathu khana ki basnga tanat ki kantin ki ba ai man sembat ki wai ki kam man pendon kam nya ki sab bala ai ublai da ka jing ai man sembat ka jing ya trilang jong ki paralog ka emma kalala ban pen I ya ki sab jong ka hadu ba kan da yo ka ya ka kam ha ka ba khadu ka emma kala yo da ka wai ka kam bat ki jing ting bat ki wai bat ki stress kim la shu ban te ya kana mar ba ka emma kala sedang ban rang ba ka jing mo jing perkat wat la ka taru kam sange na ka ba pendon kam ya ki sab jung ka la ne ban kelat ya ki paralog ki baju ai men sem ya ka ha ki to ki por ba ka dang don ha ka jing susi bat jing kulumar ha ka jing mo jing perkat ke eli ka dai ka wai na ki paralog ki ba ka emma ka ju sngo tanat bat shania ba ka jing ye ne bat ka jing la jung ka ban kershan ka pensania ka jing mo jing perkat jung ka emma ha ka ba khadu ka emma ru kalala ban yarap ya ki wai bat kane ka dai ka jing yathu khana bat ka jing em jung no re jung no to te ba ka lat kadang bon bat phim long maruai ha ka jing em shushna hi Henry lada kaya dai pha ha ka jing em jung no re jung no sngo bha sala ya kane ka video te khublai shupon paralog ba e te kane ka jing yathu khana kala kot no hang ne bat paralog ba e kum no pisngau halor kane ka jing yathu khana sa ai ki comment chung phi bat num klat ban like share subscribe ya kane ka channel kum ka jing ai man sim chung phi yanga khublai shupon paralog ba e ublai unkar khu kar do ya phi baro bat paralog ba e sa comment hang ne ka ai ka ba phi kwa bangan le next video